beli pi kipat ba sa sisian pat nyuan pai biang sepi hak abai de bet ka film kejuk kumbang ila dapat penbena kini sisngi arsngi ban mentangin penbena biang sepi kipat ba baya ka film kejuk ngin pen ipat ba no apo biju cinema hall Shillong nadu ka khatsan trik jong mentau benai Julai hadu ka arpway trik jong mentau benai Julai ngin pen i kene ka film tang steo de kum ta ngin nomla pan pen isu hadian de kum ta nga ka pat pi kipat ba snobha ban wan ma pi ban ai ka jing kersan dak ba non bet sakhi hi kene ka film apo biju cinema hall Shillong kapor wan pen i kene ka film kan de kapor khadwe siteng man step arbaji janmit san baji janmit pat ha kapor nyo baji damit te kumta ngam dren kamban batai hak bede bet khana jong kene ka film de wan hi ma phi ban sakhi bat pet ayu badon po jongka shishu nga kapat ya barok ki youtuber hak bakila upload upload langi kene ka video po kai channel jongki kanum dan kanur ka jengta ya channel jongki nomor gila bu common creative kum kadak bapin support langi ni dak bapin sapriang lem ka kubot sekiwe pat ki bom yo sngo le se andre dening ba ka youtube channel jongki dak bapin ni rapan upload langi ya kene ka video ko banga keren menta khnang kan long ka jingrap nak leng jongki ru yini beli shu sim ka kunde jing it sha pi ka be hasr ngil chong pi ngan wan manta ban long ka jing kan ma ban long ka jing